Ka Lempung lekai ball bala tip kum ka first knockout football tournament 2022 bala penlong da ka Ribhoy Youth Federation Riu Kilo Unit kala yo ban sedang menta ka sengi ka nyau tarik risau ha madan ye lekai jong ka snong Riu Kilo Ribhoy District. Ha katai ka sengi pli ya katai ka Lempung lekai ball lawan ban sakhi da ba Leander Nongshli Assistant General Secretary RBYF Central Body kum Kongsan ha ka jingdon rekat uba Borning Nongpsap Assistant Finance RBYF Central Body Usamla Mandelson Kharruki President RBYF Riu Kilo Unit uba Pensngan Wel Kharnayor lang ba snong Riu Kilo Usamla Bakman lang Nongbri President RBYF Umsning Circle lembat kit khot jong ka seng RBYF Riu Kilo Unit seng samlash nong bat kinong kit kam shnong habakran ha ka jing yalang pli ya katai ka Lempung uba Leander ulai ka jing kit bok kit riang bat kerku kerdo ru ya kinong kit kam jong ka seng ba kindang kiu syaprang ban kentiu ya ki kam lekai kam tam bakidon ka jing ang nuot ban penlong da kini ki Lempung ban wanra ya ka jing ya teli bat ki shnong ba para marjan jong ka ne ka than bat haba phai pat shaka jingye kun haka sngis dang katai ka Lempung kala long hapreng ka pig farm persha ya ka Mauser bat ka Mauser kala penlim no ya ka pig farm da arla shigol bat kum kadak ban pen i ya ka jingyas no ktilang na kaliang uba Leander Nongshli ulan no sniang da ka song pisa shaka tai ka Lempung ngong kane kentin kabok bat ka nupsip kan omla ban penjob klem ka jintrishtam kabok bat kanuk sip kan omla ban penjob ipi lada phim tri shitam kathong banwanra ka jintmu ka bakarpang banwanra ya kane ka tournament kalong imane ilong ka jintli kalong kobor ka jinye ik kalong kobor bat Banwanra gajinya jan kibana jengai panajan ngi itu itau habe don gaji lekai ngi so tenat takadau kadai kathong banwanra gajinya dei gajinya e udan woi presiden ubala lekna shwa u presiden ramba jong ke Amerika Barack Obama Ukraine ni kini kinten. The best way not to feel discouraged, but is to get up and do something. Kapapatam, pimday bendu mensim, but pimday ben kijot, but ben le ka naka jeans new saka jiba. Umday naka jiba saka jeans new. Kane gari ganuksa. Te nangta ngitip baka football haklen keleng ngidon ka football. Henry nganya thuk kendiat shwa bangan poi sekiwe ma ka history jong ka football philatip apo ka Meghalaya ka poi ngale se don ki bom tip ka football ha Meghalaya ka poi osnam chejar paspa khandai phonrio 1896 ka poi nangkong hanung ba silong haba kinang ile kai ki phareng ki khot ki sahab borton ki le kai bat ki khar bangali umdon kasi kita ka por ka klub ka ba ki form nangkong kita ki sahab borton ki khar bangkali gede town club jong kadang ba silong nangta ki player ki bayale kai ki leke bat Nepali Henry ki sahab borton kimdam sngo ki kham do mensim mar ki Nepali ki khar bangkali hata kapor kimla kai ban le kai ki sngo le rain ki le rain be te ki wat ki player ki babiang kini ki pareng te suki hadin ba kile lekai kini kasih gila sedang mi kile lekai kini kilaingut ki kasih player ki benangkong ki bakta eka bol hak state Meghalaya jongi kanang ba shalom Wilson Reed Willen Reed bat ujokendro Dakar kini kilaingut ki bayalam ya kabol ke benangkong du hapo ka state Meghalaya Man.